Ka Dorbar Shnong Loomkyrwiang haka khatsan terik rempang kala penlong kejinya kenduk lang bakerpang jongki khun ke Shnong ha Yungwalieh kum kadak kejing lek burom ya ke lyngkhuh dap shis pak sau snem ka Yungwalieh kum kadak kejing Kynmaw burom ya ki long shua man shua ki balong ki nong seng nong dang ya ke Shnong kathau kum ju ka Yungwalieh kala don kejing ngap jar ka bishiminen ya kejing lang la penya da kasamha kani lalu sekretari WWO LDC bat layo ki kentin dam na uma SD lalu uma lamat o lalu wahe Shnong ha kejing kren ula perto ya usnyang ubanhei bat kejing yo ijngai jong ki long shua man shua kijing keladur hapo kadong kasnat ki bawan lingba kajing trilang kajing telilang jong ki khun kadong ki batrang banwan ra ya ka syong sup syong san bat ka bha kamyat ha ka imlang salang Kumba ka Dorbar Shnong katrang bat angnut ban train na kebenta ka imlang salang uma lalu ula khot ka jia trilang jongki khun ka Shnong da ka wei ka jingmut da ka wei ka thong khnang ba ka babhatam on yo ban sakhi hapo ka Shnong kathau uma chibor najar advisor LDC ha ka jingkren ula penpau ka jingsngo sarong ba ki nongshong Shnong jong ka Loomkyrwiang ki don ka jia dei ka bajan na ka wei ka kur sha ka wei na ka wei ka longying sha ka wei ka longying bat ula ong ka basa menta don kam ban wat kilat kumno ban penne pensa bat penjana ya ka nongrim jong ka shan keliang ka rap keliang ka bedei ka rukom dustur balaseng nongrim ya ka jai benriu ula sneng la krauru ya ki khun ka dong ka snat ban kiar na ka wo dong wo nya bat sngo ya pher hapdeng para nongshong Shnong na lor ki jingkren jingkhana la pen kerpang shu ya ka jingalang da ka ba general secretary ula pule ya ka retreat trekam jong ka Dorbar Shnong ka bala dep ban penjanai ha ki babun ki benta ka jing IT ya ki momento kum kadak ban pensa Kynmaw ya ki kam balale da ki khun ka Dorbar Shnong na ka benta ka bha kamiat ka imlang salang bat ka jing IT ya ka song pisa shaki nong job ya ka lucky draw jong ka feed 2024 ya ka jing lang la penkut da ka jing shim benta ban puli ya ka pledge jong ka Dorbar Shnong ha ka jing lam uma dayo lang pakma sembut wahe Shnong Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center. Hei pertoi jinam rigirot ne khasan tade thol kbi arpau so po kani kayung dong lang nong bi ha ta thong wa kanong rim wan ra ye chok chok sai bai miet im hai kai undang salang Nong kacnat, nong kathau, orok kiliang. Klem dewan ra isjau ye pher, di peran. Kampu ke otek kerja, nong kacnat, nong kutek. Nong rim, yo ikut kiblat, kachat kiliang rap kiliang. Pula doa. Great, ya great lang ko Dorbar Shnong. Klem de wo dong wo dau. Le khap na pisnyao. Hakiwan kuat ikam. Yang lan yang bi. Ne hakiwan kuat report. Ibu Dorbar Shnong. Em kap. Yang kikidiang imun nyonga. Pular ale, ini desnyapya. Hei pertui inam Loomkyrwiang 6,000.